Sngap kumno tang na kadaw jong kipulit yap ka samla ka bakhat khandai snem karta ka bakarteng ka manisha. Pelok kene ke jengjia bal jia ka jella harena. Ka manisha kawan na kalong ying ka baduk bat kalong ru kanong hikai ba hikai ka play school. Haka khatwe trik jong nu banai akos arjar busan ka manisha anda kalami na play school katmu ban lech cha nursing college ban pendap ya ka form nursing namarba kadon ka im ka jongka ban lech pule nos. Hendai duduk kata kapor kam am phaying shu ki bahaying hasem ka jongka kila kurmar jingmut namar pakakun ka jongki kam culong kumne kam ju poying hadu bandamet. Long ba hakapor hentu baje janmet ukpa jongka ula phone ka phone ka jongka kadang ring ka phone ka jongka ndre mar hakata ai kapor ka off ka phone ka jongka onda ula call sa chisen kam long shu ka phone ka jongka marang tai ukpa ula snuthu pakakun ka jong u kalaja kumta ula lej bran cha nursing college pan kali ka khun ka jong u onda ula poy hangta uskurti kat uong pakakun ka jong u kamwan chani pat upan ban pej ya ka CCTV footage ndre uskurti kat uong kamdon stop ban pen i ya kata ka CCTV footage te ukpa upai kemat ki pulit call ya ka number WWR ka number jong ki pulit anda ki pulit kilawan hangta kim le ai ru em kim pelong ya ka jing tokin bat hakane ka jo hi kamet hakapor khandai baje ukpa jong ka ule che police station ban ai ka FIR na banta jong khun jong u ka balaja ndai ki pulit kim pediang ya ka FIR ka jong u kim tho ya ka FIR jong u ki ang pemban ba khun ka jong me kala samla kaya pet ban samla ka jong ka ap hadu ar pesau kenta ka khun ka jong me kan sawan hir kat ban samla jong ka kumta ukpa jong ka manisha umi na police station dongkat ka jing yamrem bat ka jing ngosi ka mesem ka jong u bat ulek bet se chinong banyetu ik para chinong para thau bat ki sedang banyewat ya ka manisha rangkat bat ki bahaying hasem jong ka bat ki para chinong para thau ka jong ka hakeleng ke jaka ki lewat ya ka manisha ndre kimlap ya ka manisha katbah ka khat atrik jong nu banai akos kupa jangka ulek biang sechisen che politician ban ai ke FIR namata ka khun ka jong u ka balaja handre hang neru ki pelit kim pediang ya ke FIR ka jong u badhakane ka jo hi ka sngi haka new baje format ukpa bat ki bahaying hasem jong ka manisha bat ki prasnong prathau jong ki manisha kilawan che politician namar ba ki pelit ki lyo i ya ka jingbun jong pai ba pawan che politician kim ban se ban tho ya ke FIR jong pa jong ka manisha handai anda kil dep bantho ya kane ka FIR kimle ru em kimwat ya ka manisha ne kimpelong ya ka jing tokit kimle pej tang ya kata ka CCTV hakata ka nursing college ne kimchak hangno ka last location jong ka phone jong ka manisha ka don padha ka khatlai tarik jong bana akos ukpa jong ka manisha ula yo ya ka phone call na u sub inspector Sakuntala bat ulai thu eu balalap ya ka we ka medyap jong ka we ka riu kan thei hasing khani kumta ukpa ulas ngothu bakata kadai ka khun jong u balai bran sa kata ka jaka balalap ka meniap onda ula poi hanta u yo ka khun jong u ba jaw ma group namar ka khun jong u kalaya padhaba yo iya kata ka medyap ula par ne kriat kata kata namar ba ka medyap ka long ba ima ba haduk kata ka dur khmat jong kene samla kala ut namar ba la i kumba ka syak the daki asid ban rendang jong karu la jan tokon ta klara ke media ka jong ka banle ka post matem andalami ka post matem report ka ong dak kumwe omdei kum kejing bedur jong ki pai ba post matem ka ong ba kidak ki badon kemet jong ka manisha tilong kidak dak jong ki maran ba ki bam ka let jong ka manisha bat ki pai ba anda ki lo sngo ya kane ka post mortem report ki la khluit hado kata kamtam ya ki pulit namar kene kedai ki jingle jong ki pedin ada ki chimkhian ado basdang kene kes kamanisha kadang im hado mentah kene ka kes jong kamanisha kal sapreng hakeleng keri India ki pai ba ki la sedang ban yami madan ban yakhi na mentah ka hok jong kamanisha kildaba ban pasi sindon ya ki runar ki badon kti ban penyap ya kamanisha kipat ba kidawaru banle ya ka post matem report sa chisen namar ba kim hun ya kane ka post matem report ka ba kile menchua bat kipat ba nong songnong baro barat kinong kendong ne kinong sor kila khruj do katakta ya ka jingle jong ki pulit jong ka Haryana kumta ka sarkar jong ka Haryana kala suspend hadu sangut ki pulit bat kala transferu ya USP jong kane ka than bat ka sarkar kala pediang ru ya ka jing dawa jong kipat ba banle ya ka post matem report sa chisen
dari ondalami kata ka post matem report ru ka long kumjuhi pada kene ke report ka baar ka la thok sai ba kmat jong ka manisha ru ki laja bat kidney jong ka ru ki laja bat kiwe ki organ ki badon hakemet jong ka ru ki laja bat la thok sai ru kene kam de ka jingsha penyap Regi pat ba kil nang kluit hadok kata ya ki pulit bat ya kene ke report amal ba kilatib ba kene kede ka jingle khnang jong ki pulit ban buri ya ka jing sisa ban pelah ya ki runar ke badon ketih namar ba ki thara ba ki runar ke badon ketih hangne ki de ki high level bat ki pat ba kil subaru ba kene kes kam de ka kes penyap de kene kede ka kes jong ki organ trafficking gangs ki pat ba kil subab ba ka jing sya penyap jong ka mansha ba don ketih na ki stop jong ka college kumta kene kes kanang kluit ki pat ba kanang kluit bat ki dawaru ta ka CBI pan akti ya kene kes ya ka CBI ban yo ya ka jing bisar ka bahok bat ka basisha bat ki dawaru ban le biang citizen ya ka post matem report hak Delhi Ems bat ka sarkar kala biang ya kene bat kala IT ya kene kes ya ka CBI ya kene kes jang ka manisha menta ka don hakti jang ka CBI in spek kumno kan jia haden ka pau ne ka jing sisa ka manisha kan sayo ne ya ka hok ka jongka ibahaying hasem jong ka manisha bat kipat ba bubun balang ibab ya ka hok jong ka manisha ki don ka jing krementa ka CBI menta nama haki pulit kim don chu ka jing senia nama daduk ba sedang kene kes ba pulit ki bale ba ka manisha ka layap bat haden ba ki ladap ay ka report ne ka FIR ki pulit kim pelong ya ka jing tokin kilet page let check ya ka CCTV ne kim page hangno ka last location joka ka don wat hak ka jaka ka ba kilap ya kemedia jongka hangtal adon ki denjat tayar kali bat ki kelongkiat rewa kata ru kimsil ya kene ka jaka ne kim pelong ya ka jing tokit ki ai ba kene ka denjat jong kali kanja lang ba kala air bat slap ka post matem report ru ki ong ba kidak badon hakemet jong ka manisha dei babam ki marat hanre hakta ka jaka ba lap ki mediap ka manisha kamdon ki denjat marat bat ya kene ka jing le jong kulit la pausai ba ki burui ya ka jing sha ban pelat ya kita ki runar ki badon ketih